Nakanong rim bagadon gajing no siliang katarajur haka state reservation policy haparengi khasi jantia bat kigaro u Dr. Jamino Mautho u General Secretary ka United Democratic Party ulapan pau bagajing terwapan bet thamaya kani ka policy kamdai ban wan rapat gajing sngo ya pher jat ben rio. Habakran sikilat pathai kubor din gajingwan ka party sa gajaya lang ngapat ba daka expert committee ban penbet thamai ka teka policy haka santarik urisau araja arpusau haka bala IT ru ikijing ai jingmod u Dr. Jamino ulaong bamarya traikam ka roster system haka reservation policy layakran bari ban pentraikam sakhamat om ban phai din. Ulaong bakal long kabadon kam ban yasai bat kum ka party kam kwa bandon ka jings ngau pher jait ben rio nama ka reservation policy ka dei na kabanta ki badang sa din kum ki schedule tribe. Ulaong badon kam ka bha hakarukom ka badai ban long ka jing manto yakin nong song snong. Nakaliang ka jongi haka haubanai Julai arhajar arpulai menjibsnem nila ai yakit ki jing ai jing mud haka bede baka roster system bat ka reservation policy. Di mentah pada hadian bakawan kini ke expert committee ki jo ki observations ki jo ki jing ai jingmut nak kalian jongi ke bangila ai nadu menjibsnem ila ai bang ya kini ke expert committee mentah dengan syukwa ban ong tang ni ke we ba pi kini ke reservation policy kedai kata ke isu ke ba barok kila demand badan kamban review la kedai naki political parties naki seng baki kenhon ki ba pero naki rio shimet ki omba nadu khat khandai spa nyu pu armo ni khempat la ban review ya kan ke reservation policy ndai ke jing khmi lenti ke jongi te ka long ba man ka post nem la ne khat san nem don kam hi ban review kan man so thu ka long kum no kata ka bha mo thong kam thong jam ha kan ke jala jongi ro te nakaliang ke jongi ngila ya le shitom hi te kam dei hi pada ka basuk ban penwandur mo hakabai dei ba kani ka reservation policy nomor ba kumba tip ba kani ka reservation policy kalong ka ba kamlong sensitive kandiat kalong contentious ti hendreng isu kwa ban tang de ka we nomor ba nakaliang jong kini kinong yalam ki jongi hadien bangi yo ya ka jelah mo usnam ka khandai spa nyu puar hakating start ka jongki hakating skau ka jongki ka to por ki skau ba ya ka bha thung kam thung jam ka diban long hakane ka rukom saupho ya ki khasi jantia saupho garo san ni ki kanhon mo ki tribals but san pade ya ki general le te andre kat banang mi gisnam bade kala kani ka reservation policy kala ketik ya ka jingmut jing parkhat jong upat ba nomor babun upat ba kata ka perception ke jongki jing skau jongki ki omba kani ka bha mo ka bedi ka reservation policy kalong kadon ke jing no tarajur ti don kam ken banya shai ka bedi kani ti nakaliang ke jongi hi ngilaban ne kani ka we ka por bangi ai ya kita jing ai jing mut ngim kwa bandon kata ka jing ya skau pher jat ban rio kata te kalong very clear mo nomor ka reservation policy hi ru kadai nak menta kitu ki badang sadien dai ne ngiru kum ki scheduled tribe ngiri ki basadien mo te ngi kwa ba kum ki scheduled tribes ki badon ha ka state ki jongi mo ngi don kam ken banyo ya kata ka bha ha ka kum ka badai khnang ba kan long ka jing mentoi ya ka jat ban riu ka jongi ru te nakaliang jongi ngi la ya trishtom te ngashkwa ban ong hani hausnem arhajar arpuar hadien ba ka yang syari ka high court mo ka ong ya ka jalla meghalaya ba don kam ban pentrai kam ya ka ni ka roster system ni nadu utu ka por hi ngila ajimut ya ka sarkar ba la pentrai kam ya ka roster system ka de ban pentrai kam nang ni sakmat long prospectively katamut nadu arhajar arpulai terter mendai shu ban yan ban phaidien ken nadu kisnem ki bala let no mo te kata ngila ban bha nakaliang jongi di kebaar pada kumbaya keren lang kiwe nomor ladang ya keren hakabai di bat ka reservation ngishim ya ka kebala tho hakariti sensial jong kari India katu ka article 16.4 mo balada don ka jing duna ne ka inadequacy haka representation dai te katamut ngide ban kham ai benta ya kitu kiba dunaken mo hakabai dai bat kata ka inadequacy of representation
Tangba kejuk kapur ru ni haban pet ya ka jingbun beriu ru. Nomor ba pi hari India lada hari India berkawai lada 7.5 0.1% kadai kamang namta schedule tribe, khatsan kadai namta schedule caste, arpunyo kadai namta OBC, tingi ngisko ba kumju hi kumbale hakabede but kanika inadequacy of representation but hakajuk kapur ka population nei katamut kani ka bha kabangi de banyo nakaliang jungiru kanang kamkiu kan namar habangi pet ya ka jing roi ka ST population kani ka state ka jungi ngila kamkiu tingi skoba ladangi la kamkiu kum ka ST population te kani ka bha hakabede ba reservation ru ai bakan kiu na ka prapo cha ka proposan namar ka ST population ka lakiu te lada hadian chi postnem ka hiar te tila manya review biang dia kata ru kani kawai ke bangi ban nak liang jongi bat sakawai ru namar ka reservation policy kadan jinge dei bat bon ke AKA ru mo ya hakabai dei bat kini ki educational institutions ngi kwa ba ya kata ka bah thungkam hakabai dei kino hikai ru nei kadai banlong open kan namar ba lada kadan kata ka reservation ketamut kani ka quality jong ke education ru hakachaka bakan kiu kala ban hiar te hakabai de begini ki professional courses ru mo ni ong ba hakabai de begini professional courses ki di banlong by on merit basis mo kamla banlong ba uwe yo tang sausan yo uwe ba yo under 4% bade umyo ka bamla long ngata nei tingi kwa ba kan long hak rukom sakawai ru kawai ka point ka bangibo ka long ba pi kumale hari India nalor ki ST nalor ki OBC nalor ki SC kadon ru ka reservation nakamenta ke economically weaker section te nakaliang ke jungiru ila ajing mud ba let's say nakaliang do kani committee kala ban perkhat ke mechanism ban wanra mo khanang ba kini ki baduk ki basitom ki ba kham jenjar ki ba ka jingmi ki jongki kham duna nakaliang jong kini ki jong ka ki khasi jantia ba ki garo bagin kham ai ka bha ka ba kham kerpang gane ki bakin wan kham shakmat kan nakaliang duki ni ki baduk ki basitom ki ba jenjar bopli mo dikata ru ka wei ka ba kamat ka bangila bo nakaliang jungi berkadon sa kawai ru ka ba hakabai de ki district ni perkhat kum majulong ai ba ka 85% kan long combine kan let chagi district kan subu mentala da ka de ha east jantia ai ba kan let chagi tugi samla la ni kinong song shinong jong east jantia la da ka de Shagaru Hills ai ba kan let chaki la ka de ha east Hills ai ba kan let changi bat kam ta terken bat ka ba khadu kalong hakabai de bat ka jing thungkam thungjam hakini ki central institutions ki badon hakini ki jalak jongi ngi kwa namar bangidon ka 6 schedule area ngi kwa ba ka jing thungkam thungjam hakini ki central institutions mo ki de bandai khambon hi nakaliang jongi ki pat riulom ki badon hakini ki jalak Meghalaya tikita ki de katukan ki mat ki bangi labo akhmat jong kanika expert kamu kumbulong mentana kalian jumpi atau pi kwa ben kiu mentana ka propose proposal ni hagajing start jong ke expert committee ban pet ya ka census data mo kani amde bangi discriminate ino ro mo amde ba discriminate pi kawai kemangaloong mene kani ka inadequacy of representation ka baar pada ngi haban pet la kalong proportional ne amad ka population ro mo ka population ro ka kiu de belengi yo tang 7.5 hari India berkawai kadika population jong ST bangi duna dai OBC khambon lase mo SC ru gibon ti kumta kan tingi kwa hang ni bakan long ta ka kom gen yung kami kay ru di ban ai de medalist yung general medalist bai de ka ban kan kalong ba pi ngi kwa baki ngim kwa ban compromise pat ka quality of education te hakabai dei bat kanika jingjet ikino hikai ki educational institutions tu kadai bandai bet on merit basis kan kamdai on reservation kan namar we want the best quality teacher mo kana mangin laban penkiu ya kata quality of education ro state kumju ru kumalong kini ki professional courses te hagaju kalan kan bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.